Khnang ban teh lakam ïa ka jingkynrei ki nongtuh nongthiem, ki runar ruser bad kiwei ki kam be-aiñ kum ka jingïakhalai bad ki nongdih drok, ka Khasi Hills Autonomous District Council bad ka Hima Mylliem ki la rai ba baroh ki dukan ha Ïewduh ki dei ban khang noh hapoh 10 baje mynmiet bad ym shah shuh ban pynlong jaka sah miet ha ki dukan naduh ka 1 tarik Jylliew 2024. Halor kane la ïoh ban ïakren bad ki nongshong ïew kiba la pynpaw ba ka Ïewduh kam long shuh kaba shngaiñ kum ha ki por mynshuwa. La pynpaw ba ka rai jong ka District Council bad ka Hima Mylliem ka long kaba bha eh lada ki lah shisha ban pyntreikam ïa ka rai, namar ba mynshuwa ruh ka la don teng ka rai ban ym shah shuh ban pynsah briew ha Ïewduh, hynrei kam shym la treikam satia. La ïathuh ba kiba bun ki dukan ha Ïewduh ki ju pynlong ruh ka lad kamai ban pynsah briew mynmiet ynda la khang, katba mynsngi pat ki kamai da kaba die ïa ki tiar ki tar, ki mar ki mata. Ka Ïewduh ka dei ka kat khaïi kaba heh tam ha ka jylla, bad kane ka ïew ka la nang kham khim nang khapngiah ha kine ki sngi namar ka jingnang mih bun ki dukan bad ka jingnang bun kiba shong die jingdie madan, naduh ki bym dei Khasi ruh kumjuh. Dang shen ka North Eastern Council ka la mang 11 klur ban pynbha briew ban pynitynnad ïa kane ka ïew kaba la rim bad jaboh, khnang ba kan khie samla biang ban khring ïa ki briew, namar ba ka dei ruh kum ka jaka wan jngohkai ki briew nabar kiba wan poi ïuh kjat sha kane ka jylla, namar ba ka dei kaba la rim bad kaba donkam. Ka jingïohsngew te long, ki wan len he, ki wan len ka hi pateng sini. Wan hi pateng te da bi, itu kan da bi chu ai da chu sa da wan ba bi sini, sini, sa, sa, sini, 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 kalau bi tha sini da lu sabai, da kam sa sini, da lu sabai. Sa, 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 ayo kala chu. System. Wan, wan khat Bangla, khat Assam, khat Khasi pun ïoh sa. Tang tu sawat dan tiba betul tu um lu ke be ke um dah sa sa. Khat bagi khat ba sa khat ba mun. Pynlong ni ka ïew. Haduh ki dukan sha, haduh ki kudam juru te nang. Ki Khasi kine ki ïa dang, no. Ai, kudam juru, kudam apa baroh. Habaroh, habaroh ki, ba ïew, pynlong ni ïew. Wai ki dari sha ruh, wai restaurant. Ki kudam juru. Ngi tip sa ba, sa ba juru. Pateng ki leh, habi sa pleng na. Kawei dukan ba dei sa 20 30 tu. Pon man ni. Dukan yang sek. Sa 20 30 tu. Han si tu ni ba tayo. Ji ke leng si selong. Ba dei lu ka. Ma tu ba ka ni. Sa ni. Si ba dukan tu. Ngan tu pat step ka sdang de bo hana ko ko ki sikin. Ngan tu ko la de bo. Ko ila kila ba na ni sa yo da kila. Ni tu ko kha ba ni ma sa yo. Ho, ka nga song ya ha. Mar mynshuwa mynshuwa te sa che da ba sa aku dam hai ai tu de chui eh. Mynta la slem naduh ba la pynbna si mynlem mynnom sha shu. Te ngi khlem buh shu. Tang ba shawei shawei te ym tip. Cha kiwei ki la ñiam tip nangne te. Ta bha kein lada lah ne kumta te bha palat kein. Namar jingma ka dei ngi hi kein ba shong ïoh ngi lada don kitu ba dei drugs kiba pynlait kiba ïoh. Donkam jong ka jingmut. Ma ki kyndon ka don pak wai na. Sa tang wan pyntreikam. Lada ka pyntreikam ka pyntreikam hok tang kumta hi la ka don pa kyndon ka. Sa tang tang jingmut ba kan ka pyntreikam ni. Kyndon ka sa, buh hana dong sa wa jang. Ta te ka shong ha ka bor ki nongpet. Mar ngi ki ngi shu wan bylla. Te ba wan sa wan shong ki don ka jong ka jong ka jaka ban sa. Ki sa ro te ngi wan ki nda ki khar ngi khar bnai ngi te wan jot shong ni. Lem lem te ngi sa ngi wan khai ni. Te khar ko shong ni ba bha no sin te. Te ngi te ngi wan ngi nang ni ni tang sa ni ngi yo. Ba khar wan na dun na ko na ki ba biar ba khar Bangla na te. Wan shong shnong shukran. Te wan dun wan ni wan sa ni kham ni si kham ni. Ni wan shnong dun na.